ka Greta Solutions Training Academy ka bai train card bat ka Sarkar Meghalaya kawan ra shapi ye ki free skills training lani ki training ki bamdan kamjing siu lani yo ai ka course ka bangin ai ka long bamboo furniture maker ki jingmen toy ki banyo na kani ka training ki long government certificate startup tools but placement ki seats ki long ki baduna join nomenta ya ka Greta Solutions Training Academy Bantuk company follow yangi ha Instagram Facebook but YouTube channel lani phone ha uni un number no real sound not daisan no 7640957777 join nomenta Sarkar kada iban ay maro ya usuro Sarkar iban ay maro ya usuro Namar ka jingbom kan snap bat ka jingbom patiaw jong sarkar ya jingdawa jong ka kong bindas im nari Pahang district ban pentkna da jingtho ban sinano ya surok nongpo umdan sunapur road menta kala po ya sing besan ki pajba da jingbitar ke lailum lang hamadan umdan ban lum pajba ban penjuri ya jingdawa bat kersyani ka kong bindas im ka balaya chekmat ban syong syatngan hanong ba silong ban dawa nang sarkar ban sinano ya surok nongpo umdan sunapur road Hari ini kejingilang kalami kejing penrem ke bajur yo MLA ke nongpok constituency ubah Meral Bons im rengkat ru ye kibor sarkar hak ba kawai kalong kemi ke balakan thok jur ye kejingle jong SP ke East Khasis district ubelunut ban lektur sejing tia jong kong bindas im bat ban kendang ye kemusri hak jikatia jong riu kentai dag bong bagene ke lede kejingle dan bor jong kibiro sarkar Nagani kejingilang la simru ye kerai ban kiu jenong ba selong dau pajba ubalawan segene kejingilang mentah ke janmit ban kersan ye ke kong bindas im Kakwak bangin ya don lang kawai ke setri. Naduk ki long kemi, naduk ki rangba, naduk ki sangi baper. Ngin nom don kano ka jing sngau, ngin long bet tang kawai ke setri bat kawai ke sur. Kata kalong naga benta ke jing syak tangan jong ikong bindas hang tei ha sekretariat. Kadau ke bakong san hantam yengi ki long kemi. Kat kalong kemi ken tei, kadon ko hok, kadon ka benta ban syak tangan. Balai mangi ki pajba nang ne nam den ngimla ban kersan lem ye kadon ko we ka ham saya ka bangala yo sneu hakine ki arsi lai si ki blale ki ong ba ka jing shat ngan ka kong sim shate cha chlong ka long ka ba i pau bi nga penrem jur ki briu ki baong ba ka long ka ba pau bi na ka banta ka jing le shat ngan jing la da ki sneu bi ba i le shat ngan i kong sim ka ba ha ba na la poi uneu surok Bakin nom day ban yaj yaw ne usura. Kata kade ka kamram ka mangi ki kikmi. Balingi kum kikmi ngan ai kum kata ka kantin. Hatong kam day ka priu ka jongi. Hato kam day ka dong ka than ka jongi. Bangin syukran ben ya ka bangin syukran jot ya ka. Ka kan no ka satngan hang tay ha sekretariat. Ka no ka pang ka mensim. Ka no ki kun ki ki yong ka ki yang pan pat danut. Kat mangi shane ngi keren ben keren kho ye ka ya gi kum kita ki jat breu ngi khot ki in khong shalang ma ngada ka ba burom ya phiki pat lang jong ka breu hen nyau trap jong ka than ka dong den hang ne ngi da sneu khat jur na ka ben ta ka ne ka kam dong in ya teli ka wei ngin yang ka wei kum ka dong ka than jong ka area den na du ki raj mathan ki ba don ki kali ki ba don ki lenti ki bingi hak banyak nang nenam den kadai ubut lum jong ka yok ka kot ubut lum jong ka kamai ka ji ubangi hak ban penmi ya ka pisa ka tangka ban kersan ya la ka jong ka ying ka sem hato kata ka jing le syong jong i marwei kadai ka jing yo nong jong i marwei kam dei ha ka jing i jong na hindrei balai ban syukran ben ye i kum ka kan thai breu ban syukno ya ka bom dei ka hok namar kata ko pajba nong syong snong nang dengin ye yang teli ban ya lek ban ya kersan da ka met bat men sim da ka bor met ka jongi kum ki long kemi ki rangba ki samla dongin ya mi renti ban ya pen i ka jinglong renti jongi kum ka dong ka area mjan barok ka we ka kermen scam ba ki barok ki jing pen bet jongi ha ka ne kasni kinlong ki bayat bet kinlong ki bayat renti bat ngai i bat ha ka ne ka ha ka mit si sa jan la da ngam bakla ne ka de ka mit sundeng la ngam bakla imat ka tu tharai de kat ka jing kan mau jonga phimi i kat to ka jing sa nyen bor jongi ha ka balamut ban lejra medical check up i da ki pulit hato ki pulit kila order men lo bakin longkum kita ki health worker bin yarap ki bakin wan
long kum ki doktor kum ka to phis ngau kum no kum yingi ki riu kan thai sitang mit sitang snya chulik kan rai ka mo sari jong ki riu kan thai hatoi dan hok kum yi ka to ka kerdan SP IPS ka kerdan jong u hato dan hok ban lek kan lit ya ka mo sari hai ha ka ja ka sa kan thai ngada ka ba dan ka ba ka snurang ngajau ko umat baro chimit ngaklem tiak ngaklem dem hitep kan no ka pang ka donut wan ban khliat ya ka mo sari ha ka ja ka tiak jong ti kan thai hato dan hok ban lek kum ka tu nganga pen rem jur ya u bat baka sarkar ka dai mardor ban transfer ya u dai ban pemilihan hukum ka tu dan ka ba buram ya phiki pajba ya phiki rang ba baro bat tam ya kineki para semla dan ka ba burong ngakren ya kata indra ngai i ba kamdei ka hok ka jong u ka bu un lek ban long kum u doktor ha ka por siteng mit u doktor u ngi khot u dan hok ban wan nei balai un sule le doktor dau pulet ban sule rang hap pedeng ka jing sa tangan ka i bakatu kam ka dei ka jing ya rot yang i kum ki long kemi dan nang ne sakmat kum ki long kemi ngi dei ban ya teli dan nang ne hingin ya bu ka por bakaya bangin ya lektur ban le ya ai ga jing kersan sya ikong bendas im masuk dai benang ban penrem yo nong mi khmat swaning kong yo pi soram ngan penrem mengamarui yo pi ngoram ngan penrem so mengayu nong mi khmat ar hajar arfu lai ke election kepada sudah kiai ke bau MLA laku lari pi ki nong senang kita ki nong tebot Henry Pause dalam kod ke election kelada kongpeng kini aki jutang ki jungu sakenau ko ki nong senang ki badan ya kabor hak sangkti ki jungpi iwei sempria hakapor pilai penyon yo batam pi kenau ha kamen sem ka bakende namar ki cikular ka pakiyon ho ka pelong ipi penyon yo te batam ya ka bau layang katakat sembol balai mentan kelajutan no balai ngihap keno ai ka sarkar kabani kong kalong kajing keno kadi belai sonong mi khmat kabapau kalong ngiyo yung mi khmat ubam ler bad ubam nang dan ki basuram wasnowei lana pi dai si sau nong mi khmat ubai ei ya ka dong bagatain ki nok si snong jawom den mi madan chat han lang hang thi lana ka sarkar kale mai nai pi lana ikong bindas im simladai inong mi khmat lana im simladai naki political party inut ban sim yak senjam melong langknya nak mda jong pi ki nok si snong jong ka bi jong yang ni hato ki MLMDC ki cha sai ki wan ban kala ju ban kelaya ka nia ka jutang jong ki dang hagi ni ki ski bladap udang keren nuang dan senchan ni ye Henry hang thi bulik khongai I kong binda sinangi ki social media wang la senchan sakan mau piki nong senang ngate kam lele namar ngasa kriya geri jai penreu klam ka bainong habak bawit kalenti ki jong pi ni kloi bun weng ki chi ki jong pi banang ne ngasa pen pau ban ngasa ye tu ye pi balada hapa shitayo ka sarkar lang bau MLA jingi lada kam kular ban snano surok ek ka HMF ka sabo ka jingi khi hang thi onong po malitor ha ka ying sa jong MLA ngam keno ya ka sarkar ngan keno shu MLA namar ngla jit yu kung nong raktin borak kubor ta ki jing e jong pi nong shnok pai yo piong bangam de u MLA bangam jit ane de u MLA ba ngaru ngajit yu lapi pai kmat sha ki jing thombor jong ka sarkar ye kong binda ha bindas ha ka ski sa jan ha ka por khloi biji kidon ki long kami pergi samla ki belasaki kata ngne katoro ka penpau
namar kalong nagi dauba naga jing bakla jong nomi khmat jong pi ya ka ba mensiu lai kular daku mei kong bindas memet ladam dei nomi khmat jong pi hato USP hak jing buai unun mo balik temu balik tombor yai long kami hak jing chat thangan dan bo nawa ki don ki long kami ki rangba ki samla nangthi nasor ki ba ai ka jing kerjan ye pi ki nong chusnong jong snong umden klapan pulom no ya USP batombor ye kong bindas hangthi so si ban keren kum nong chusnong jong ri India kat kum ka constitution jong ri India haka artikel bakal kendai under bracket 1 under bracket A kabatai i kong bindas ila ban protes da ka jingsok da ka ba jajai hanrei ka tu ket nei ki khwan man toi simat kita ki ingkhong selamat ki du thia du dam ka pelong ki bai kong bendas ilong inong pruit ban pinda phairu syaga ya ka haga section jongka constitution ka kat khandai under bracket 1 under bracket biru kabatai sai bai kong bendas I donne ka hok ban sya thangan da ka ba jajai bat hakacu ka constitution kabatai sai ngila ban pen slow ngila ban pen snap ya ka jing khaya jingi ngila ban kren ya ka hok ka bang idon kata ki ong ka fundamental right temno bat hangno bagi ta ki nomi khmat jingi ki nong thawain kilap ba la khang persya bat nomla ban pen pau ya ka jing sokhya ka man sim jingi namar na ki jing le man thi ki jung ki bala sha ap wei pu wei ban pen pau ya ki jing e jung pi ha khmat jong sarkar le sukar jong no sarkar thau mo pi ya no mi khmat jin mano ya ki no khmat jin ma pi te ka dei ka sarkar jung pi ka ain ro ka dei jung pi dei tang jong umle marwei la ne jong ki minister ni so bonong da ka jing peram ni thap ti kata namar ki kam bagi dei ki hok jong ki na yang ka chunef naru basang hadu bakut jong ka bri nyotrap nyuskum ngiyang ban sakhi ngiyang ban yada ip ngiyang ban yele rei kane ka kam ka bang kim simla don kam marra kita ki khnam kirenti hengi surah tang ka plakat jiban pau ya ki jing dawa ka jungi katung ka hok karup kartung ka deiti ka jungi mano bong ngi bangi penken ya kata ka an ba penken ya ka an kine ki jla ki kren la thang ba ki jwal labam kita ki nomi khmat ki ba manga bon phi ngi jet kai what thing what smith ladaron mano ki ba ngo parti ki ba ngo kur ki ba ngo chai ki ba ngo niam ngon bala ban khang ya ga hok jumpi lada pe ki lok mi ki ba persat mensim ya ki khon ki jumpi ha ka jing ale kan mau sen ka sngi kaling ka jonga bu jumpi kan sangam no mustam naga ne ka do ka tha jungi ki ong ba yimla barwan namar ba usniu plat usurok ki kali ka sarkar ki kan tai banwan hato kamut tangki kali jungi ki pai ba ki bariai banya kali ka surong hato pisau kum no pi kum ki pai ba jong susno jong kane ka dong ka than de lor kane ka dong rim wala kane ka lo kumi hinrai ka rai lang ba kami shakmat shati shalong shakmat ka sektriat ban persau ya kane ka khya ka shan kamat ka jura ka ba ngi pai ba jong no susno jong kane ka dong ka than gimat isim ya ka rai lang ba ngamong bai de long kumi hinrai ka rai ka bai sim kala de ka rai lang ba ngam khanjui ko mi kantai ring ngi ko mi rang ba namar ka eka kam ka ba isim kala de shisha ka ba krau ba sha than kam de ka basok ko mala kren ki tu ki ba kren na khamat jongi ki ong ba wala nam di ta ka sha step ro ban sha ka ban bumyo sha step tang hapo kharoi khar arbajiro la sartok nyimla shan henrei menta la sausi kasi ka basan la kan thi menta ba ikong bida si sha than henrei
kadai ka jing yo i utai pana jurang udang ai ka jing koi ka jing khia bai dang la bandan hapeng kemet ko bukoi u bakhia ladangin phaidin khndiat hakisi ki baladap hapor kasishan ke baladap jong usnam arhajar arpau lai ladang bakla ngila penlong ni ka jiki ngila penlong na kasikisa campaign nang ne bar ngila somedi ka ha ba preston tsong ngila pha ka copy sha ka PWD department ka executive office bat ka chief engineer bat local MLA Henry kai ka bangila persau kan kesur jong pai ba ka tu Henry nyo i ba kampoi sei Henry ngai i ba ini ilong kami imi sakmat ngimdei ban kadradin ya ka jinglong rang ba jong ini long kami ngirung ide ban snok tilang ban persau sya ka sorkar ngimdei kita ki kimrat bakila bingi ba banlekat baman namar bakai ka hok ka bangi kum ki pai ba no shukshong lada kinong shlong kidon ka hok banai ka vot ngir ngai ka vot lada maki kidon ka hok ban ya kata ka roi ka par balai om yangi kai ka persadi ka bersim ko tingi hato kai ka bala jai ki khniap si ba masun chatran kompetas kai UMLA jingi ulai chati kai wang kai ka jekular ka jugo kyoi ahang no pikwa ban lek ngan yala me pi kata ka kamram nong mi khman hato pasau kum no to nong khman bon yala mo hang no ba kita ki nong dawa ki kwa un yala bo ong ta kam dei ka kamram jugo bang ba ngan khod yo mu prime minister ban khod ikren ba pi ne kam lo pasau pai ba lada udai sisau nong mi khman ubadan kata ka responsibility uladai mau ban lek ban yakan yo preston tsang badai prime minister ani yau chief minister ban ong bapet kat kani kan ka jingja kalong kumni ki pai ba kim hon kilawan pasau dung ni kwa ba pi pin lek ban yakan ban ai ka assuran na ban ta ki briu ki jonga ka jing dawa jong ka constituency jonga hato om don nia chutang ma pasal kata hato udai kwadane udai sisam kumon ne ngong yakani ka kentin Koba meral lada pidei sisau nong mikmat jong kana pa constituency like bantai kendo yo poston badao poston badai ban ai kanik asuran lada kupta lada gimla ban pesrap i kloi ban ki hingling sau na kaliang kipai ba jong ka dong den yang lada gidei ban file ka pel ai ba ka kot kanai ka judgment lada ka sarkar kamla ban ai ka rai pibunjur lada ka sarkar kamtan kata kan ya ka nogrip jong ka ban ai ka ho ka jong pai ba no susrong jong ka dong ka time dan jong ni lek sa ka kot ai ba ka kot kan ai ka bisa ka bahok ba kinong den kidon hok nam ban yo ka roi ka par kidon den hok nam ban yo to bulum ka yo ka kot bode surok daya lor kine ki baro khoi kidaw ba kidaw san ki ba ka ne kalong kami ka sim bangirong ya ba sim ka sinjam ban ya ka jikrshan ka barat ba nang le mar suai ka meeting piong ni le ne piong ni pet ni le sai ngakwa ya karai ka jung piu pai ba mar sun rai ka meeting nang le ngir pet yo OSP ka shlong OSP jong ka district ba ngi nang le ngi mi pai ba ba le chpoi shlong gire banaya gi ka jing na ai ka scott namar ngim kwa ba ngon ra ka no ka ni ka huri huran ra ngin le banaya ka jing kshan na badai kompedas punjar te gimi nang ne masul kuat kamiting nang ne gini mi renti baro khoi bagi ne le jang ti ban ai ka jeng kersan ri ladang yo kala gi tor sekretariat ban ya kendo yo preston nama ro male ju gi umnat gi lain bagi pai ba pion sim kala nang ba kum sim ka kompetas gi ngin mi nang ne ban ngin le ngin tor ha ka kamra preston ban ya kran ban peslau ikani kamar ka jura ladang ka Gima ai hado baka kalau kami juga ke pasatran kedua lah ka cengim. Yui ka cengrai rang ba juga kong sisin bang lawan ngamlet pai. Ngalarai hero bang ngamlet pai. Kan kata ka bersim. Hero ke sim ka negarai. Banginang nero ngitor saya pi cakap pam i satran ladang yo kalat ngindrong hakam rajong minister beripet ya ka priudi road bat persau. Ba webele jogi umnang bat kran hilai kran mangi kiru pai ba. Baun sa skotro. An ong nang ne down piom SP down SP license ngin yong
Baru gi pai bang ini onglang ban pen I bangi gi pai bang ni pen rem yu tu SP ke es ke sel ba let yang te ha dul jau she ke jungu ke ban let pen I dor te dau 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 kumlei shibun ni pi pai bang pi gai ke bang asno bonong ha ke por ni wan ang ne gi pai ba baru ngi lum ang ne namar bang ngem dai bangi wan ban pen rem MLA na ngin pen rem MDC henrei ngi gi pai ba ngi dai ban ai ka bor mentai MLA udai ban keren yu pilu di minister bau di ban ai no ada kajing tho ya kong binda sim bangin sedang ban siang no ikne surok krang ba dai ban pensangya no kita kajing syak than hangte po additional secretariat kata ka dai ka ba thong ka bangang soban ong AP pa ba Philadelphia jet nginong penrem tang ba lada kam urlang kata kajing dawaji ngin sa ai da ka jubab dala dai ka por pin ai ka jubab ato po kendong dai tang kata ngim dan kamban penrem menta rei ngela DWI ba ya kene ka surak la DWI kran ra assembly rei kene ka sarkar kala pelong dau thala ya ka jing ekran ha assembly ka ying darbar ka ba ngi haban ekran ni kimat ki ba khongsan po ka jala henrei pila pelong kamkai pis penja bet kum tu ya ka to ka jing ekran ha assembly balai ta ka dau ngi gi pai ba ngi haban peni ya ka jubab menta ka sarkar MDA ka dai ban yo I kene ka meeting mengelang ang ne bagi dewan aino kan sar kin jubab no ju pajba lano kin snai kin surok ban ngin dawaru bagi dewan aino ka jingtho MLA udai ban kan yo pludi minister bagi dewan aino ka jingtho ya ka kong binasim ban pensenge no ya ka jisat khan nawar bale yakine ki sgi ki ong ngak mno ki don ki breu ki bakrsan ka NPP ki breu jungan PP ki ong bisa ki sang balang boy phele jong shit phele kersan be jang tu bali dawa surok are kakong benda sim ke dawana ke bentau pajba kalong keme laingot ki khon kanot beli sathan hang tei na ke dau jong phiu pajba sekene ke than ke jungi ta ka dau hendai ki na pilit kersan ai men sim tu jabayap le kumno dayap teng hapan penrem yang sarkar MD kong benda sim le ong yang apa ba ngangan sathan be ya tu dayap ru tang ba ladang ayam mga ka sarkar kam dai ban pha pisa wan ai ka sek ha ki khon ki ti ki junga hadu ka tai ladap kran nga shwa bin le cha than hang tai ru ngila da bi sullo ka podi TO office ngila I kendo badi ngi ai men sim na ka leng ka seng mas le cha than mai leng ba working president jungi ba pateng mersing habang ngila yang tai ngi bi ya thia hamadan ka matres working president jungi ba pateng mersing loli thet ki jinthia loli thet ki musuri ilali penbiang ang kete ki jaka ki wei ki purlok ki lapan sna ka ten mo ka sok ba na kaleng ka choice ki lapan sna ka ten ki ai ki matres baro ki sang balang ni don lala ka benta ka bangin ai man sem mi ti kong ta ka dau pi ki pai ba nang ne lada piami baro ban pen kham nya ka te additional secretariat shisngi pilayo ka jubab na sarkar kata kadai ke bangso pun penso pi pai ba ngi ngang ade na thajum roi ndai ngasno khya yo pai ba jong kadong riboi ngadai no ilam seng balang jong riboi ngin trai sitom na ka benta ka riboi pi ja ka jungi ta kada ngi wan chaneru ngi wan da jing so khya ngi wan da jing so khya ngim kwa ban pet kai tu YouTube bakran comedy deputy chief minister ngi kwa ban pen ulong ngi ki mat ki ba kongsan ki ba ka ki pai ba ki dawa na ka sarkar lada ikong benda sim imdawa mana bendawa lada utau MLA ulakran ketua assembly henry ikong benda sim idai balik nang aibor susu yu tau MLA I aibor ndai ba penrem I aibor MLA riban kran ya sarkar kata kadai ke ba ngida angnut ba ngikwa iru ba katai ke surok kana urlang no ba syai ke ja kata praflai kror ke bakila de kran lada wan penmenang neru ngi pai bangin dawa mata badai bensai no ya kata ke praplai kror kamentoi ke sarkar kamentoi ba phin pha ya engineer bludi balik kendu ikong binda se mangte bakrem la banai ke no karai ulai kendu banai khublai balik ngulam hare karai yu piai ngi kwa ba phin la yang te phin ai ba karai phin ai la ka jingtho ka ba tikna ya di kong ibadawa ya ka hok jong pai ba man ha kat sengi ngalaklep ya kat sengi men si sengi ngilalek ya kendu ya ikong bindas rengkat bat ka JSC of Meghalaya commercial vehicles ya ikong bindas ngilayui ya ka jinge na ka benta ka jongi ba ila syatkan
kumadon UAE para member jongi baong meneng anang itu kana iong ba ngakloi ban sim da kano ka isu wat da ka dei ban ya lempat ru henrei ka apat ban sim ya ka isu satngan namar ka kta bha ya ka koi ka khya bat ya kamet ka phat khamtam ikan thei baklot kamet henrei I tong bindas imban se ban sim ya kane kalat kalenti na ka banta ka bha kamiat jong kane ka thain bat kadong kumaong ikong menne iong ba I kong bindas isat than don ki ba iong ba kadei ka kamkai ban sat than kam dei ka kamkai wat ka step ngimio bandi ka yang I ban ap hadu khadwei beje henrei kat menta lakan nosngi ila satkan kalong ka kampla jong blei ba ila ban le henrei ka namta jongi bansa wat ka sisngiro kanno ngilanga niwat ya kabam kadi henrei mai menta na ka menta jongi iwei pai wei ki babnon kam ya kan surok ikloi ban satkan tangba ban bha mangi ban sup mangi kalai kawan ngilayo ya keren beliau peliu bat iong ba irai ya kataka jingrai kot hadu bandaur long te ngiru nakal yang jungi ki buwan nang ne ngim ngangai baiwei buwei ngidon taka jingtmu ban ya rai kot ban ya kersan hadu baindayo yang tau so jong ka jinjob te nakal yang jongi hakane kapor khamtam ngiwan ban sakhi ban kersan ya kaji satkan jongi bat kumjuro ya phi baro hi banyo mensim bandangya kersan nang ne shikmat kiba kamai kali khamtam nakane ka dong baka thai ka tax kilasiu ka government kamdon pisabat ban chnai kani surok hato ka don jimut ya kata ka pisa ka basiu mangi saga government ya kitaks bingesiu kadai ban penbhai ka surok ya ka kali lada fil tang sisi ka fain ka bahe khamtam ki kali lada kiai ya kani ka surok haban shna sitayo arsin laisin kumta nakaliang jongpi hakane ka por bapintip babalei ka bai kali na nong po onais umden hanong po ka rem ka deida ka jingdo palat jong kani ka surok ki haban yai fas giar hadu po nong po kampanyang kalabam kumta ki banse oi ngakum u nong ilam ubah khmat jong ka riboy bro kawai nam ta ki passenger vehicles ngatip ya kata ba kabai kalihi kalarem nang ne sha nompo tangba nyimkwa banong iei namar bangi ya ka jinglong jong ka surok lada ka surok ka bha pila ban komplain pila ban ong iki balai phi simrem hadu kan ne menta haba ka surok kalong kumne haga jaga ba phin komplain pidang hab ai pentam shu namar ba phi wi jing nong jong ki driver katno ki ban penmi ya kebai sengi jong kiru nomar ba ka jingdu palat jong kanek surok ka kali kedu te na kaliang jongi kinong bu kali kemta ka seng jongi ngi kersan ya kane kajing satkan jong ikong bat na kaliang jongi ngi kloi ban hadu ka bakut benyai ya kane ka jing satkan jong i bat ngin sasim lada ya kane kalat kalenti da kawai pat kumbang ala keren haki rensan social media kani kisingi beladep bangiong bangin sasim da kano galat kalenti hanreina kaliang jongi ngilarai bangin sapelong ya meeting ke bahe la syai kasingi hangne kaju ikmadan hanrei ngalayo jingtip kerki na presiden jaga lokal taksi umden boong bangin pelong no menta dei nak ta kadau bun na pedeng jongi ngimla ban poilut barok khaj henrei ngimut ban pelong da ka meeting ke bahe ban ya poilut barok ki para driver ha kane ka area ka jongpi henrei ha ka jingker ki ngimla ban wan bat na kaliang ka lokal taksi berniru ka don ka meeting bakil ada penbai lupa dei nak ta kadau ngimla ban poilut barok henrei ngila dei ban poi ngiwi ka jinge jong ki para driver jongi badon sene ki thain ha kisngi bla dabro ngidang sim ya
halor bai pnyang ru nagaliang jungi ngila sim ya kajing ya ki te hakane ka bantaru thrai ba government ka kwa hi ba ngin sim da kajing ya ki lada mangi ngin sim ya kajing ya ki kalong ba ka ek ka government ka don kajing tu nong ka ba kraw te kumta nagaliang jungi ngangai ba ngin sim da kano ka sinjam bat ngakermen ba ka ki asisten ba pero mai galia bro ka wehi ki kersan yengi namar ngila deb ya kontak bat ki kloi ban ya trelang bat ngi lada ngi yai chkmat ki kanono ka issue ka jongi hagijing perkat ka jang nomor wei lak sing udai ne pisuderu ya kata dengan keno hisitin emale u kumayu tau bom ya trelang bat kirang ba senong no nyalam bom trelang bat kirang ba senong umdon da kesorkar hidip umdon berkesorkar kita kena insya kena gaji kuah ka jonga kalong bangin yo ya kena ka raya kena ka singi ini ya lang barok koin ne ini lagi jom singi berbaslong ne ini kumno kata kena ka raya ka jongi ni sim ke raya pin pa mol ka gilo kinong yalam ina ya kena bentak ni nam sya ba ya kena ka jongi kanju rot hangi kuble sibun kisang iba per kena ka singi yi ida ki kemat ka pus merki ni yo yang hagi wai por haneng jong ma berbulu lada pilong kumne gumilong te kumalaong mene wan nagaliang jongi kinong matan siteru ni nom slam shu kadon ka wai ka kam ka pengen hap ban upgrades nagoi se wai pat kala lom thok hagi kha sam snam kadon ka jing yakran malu mala bernut berngat nagarat ngin yami pajba cisin kasni pe pin sai ngin sayang hapo merendah jongka ketriap today hanta kenang bai kata kajing thok kajing syukur kajing long pop kanduk kandam kan lo ka pha ka khoi hagi syar khadar naduk gerang ba senong haduk isang balang haduk MLA haduk MBC kenang kan long ka khoi ka pha ya ngin yami pajba om tong ikong ngin yalek ngin yara jaga wat kesti kapulong kajing start ken balada biasa udai kilok bi ngin yasim magna kesini tang ya kita ki artli ki pon lek pet ba ne lek giliket ne harangkat bagi jinto yo la sanction kat bangi tip ka sanction hadum tam padon arfar tarik ka sitina uci ci penjenjar kadang poi na poi nang po kidang pha ya proposal ya ka siti ka proposal padon sanction neu tau khandai kilometer handai ka rumor sebagai ong pareng kelane kata kaham saya la debio sanction on sedang nomor sendap MP to koblesi pun kita ke igi bro yes ngau thoi para long kami kham tam ka jeng ye paniat dong surok ka long ba aba armet don ki kami ki bakha volunteero namar ka jin ki usurok teng haba ki khna school ki lek sha ki exam ki jong ki chanong po sha college bacha ki school teng ki mlap ki khna namar ka jin suneu dong surok te kumta ngi kerpat ke sarkar bahkan pensngap lem na lor kini ki jing keren jong ki para ki khamtam lele mangi ki badon lang hagane ka than ngi don ka jing e ka bakrau bakane ke area jungi ka dei ka erisel belate na do den nong tulu diwan perdong ter maulong mat ka dei ki nong thanjan kane gala pau ha kamap jong ka parthairu bagadei ka jaka jong sairen dia hoi kitoris kiwan ban kapor hagi tanjongi kiwan ban pet ban jungo ya ke jintre jungi bat kumju ban thiet ikitiar ki bangi penmi henry namar usurok iklem wan kimtre tementa ka don ki jingdu ka bakrau kamtam yangi kinong tanjan demader malong keme tanjan de ki don ka jing ha engin penya iyo ikimar ki jungi namar ngi tanya ki jan ki susakot Tengcang haba kiwan ki tores padena ki wei kiri na ki wei ki jaka kiwan bantiet te kalong ke jing mento yang i kilong kemi haba ngile ya kano kam te kumta ngi ai kuble ya ikong bendas ibalale ban shat ngan nang te po sekretariat hot nga ong shai hang ne ba ikong bendas iklem wan banya kendo yang i kilong kemi haga ba sedang banda dei ba ikong bendas ilawan ngin jendala lelang bat i dan rangi kelam tiap ngi isendon bai syong hang te hapo sekretariat to amlele la kataru nyen ai ke jing kersan ye i haba idon hang te kenang ke sarkar kam pensngeu bat kan pensngap
kenang bakin ai no ya umne usurok jongi tangkawe kabaga kwa aban ong kalong ha ki por ki baladep ha ba UMLA Ukraina ka assembly nyo seu ba I kumbala sanction prapulailak ya kan ye surok jongi hinrei ki don pat ki langyong ki ba persya ki balik ban pensange ya kata kade gi jing bakala jong no don hang ne hang tai te na mar kata nga kerpak jor kam kami kine ki kirang ba le se don gi kan thai hang ne hang tai bangin ya tre ngin ya teling ngin ya yang kawe ha ba ong ya ngin ya yang ba ngin te ya ngin ya diman ya surok te na po don lang yong nang hima ba yo surok te ladang ilong ki bia teli kano ka kam kan long ka bajok te ngam don shibon gi kenten tang kine ki kenten nga ai khublei khandiak ya gine ki para driver taxi association ru habangi khot ye ki shagi lang gi juwan habadong pelong iki association kum tu ki festival garang ba sinong ru ka jing thmu galong de na mar kata kadau de na mar kata ngini trelang nang ne sakmat bat ngiru ngi ai ki jing kersan bat ngi da kerpat ye ka sarkar bahkan pensengap kan pensengeu ya ka jing kerpat jongi nang ne bat kan yo I ka jing sitom jongi ki pai ba ki ba shong ha ki ne ki tan ki ba yat unau surok